Paralok baroh, mynta nga wanrah sha phi ïa kane ka competition khwai dohkha kaba heh bha hapoh Nongkasen, West Khasi Hills District. Te mynta ngan pyntip sha phi ïa kane ka notice khwai dohkha ha kaba ka bai rung ka long 1500, hynrei phin ïoh haduh 10 tylli ki lak. Te phin ïa peit ïa mynta ha kaba nyngkong phin ïoh 2 lak bad ki 1 lak 1 lak phin ïoh haduh khyndai tylli. Te shisyndon mynta ngan pule noh ïa kane ka notice khwai dohkha ha kaba ki nongpynïaid ki la pynmih ïa kane ka notice bad khnang ba phin tip ki paidbah, khamtam ki paidbah rawon kiba sngewtynnat ban leit sha ki competition khwai dohkha, sa leit sha kane ka competition khwai dohkha kaba heh bha hapoh Nongkasen ha ka 3 tarik Naiwieng 2023. Ka jingïakob khwai dohkha ba yn pynïaid da i Bah T Thabah, Miss Imlieh bad W Marngar ryngkat bad ki paralok. Ka jaka ka dei ha Nongkasen, pung i Bah Thon bad S L Marshongbai. Te yn pynkhwai baroh ar tylli ki pung. Te ka tarik kan dei ha ka 3 tarik bnai ba 6 2023 bad ka por sdang khwai ka long 9 baje mynstep haduh 2:30 janmiet. Bad ka dor tiket ka long 1500 shi ryngwiang uwei u khwai. Bad ki prize ki long kumne, kaba nyngkong phin ïoh 2 lak, kaba ar phin ïoh 1 lak, kaba lai phin ïoh 1 lak, bad kaba saw haduh kaba 10 ruh phin ïoh mar 1 lak tyngka, ka mut ki 1 lak ki don haduh khyndai tylli, bad kaba nyngkong phin ïoh 2 lak. Te kaba 10, te kaba 11 phin ïoh 30,000, bad kaba 12 phin ïoh 20,000. Bad ka don ruh ka consolation prize haduh 30 tylli mar 3000 tyngka. Wow, ka prize kaba biang bha namta jong phi ki rawon, ha kaba ka bai rung ka long tang 1500, hynrei phin ïoh kat kine ki prize kiba heh bad ki lak kiba bun. Te ha kane ka sngi ka don ruh ka lucky draw ha kaba pynkhalai da ka local Maruti, kaba nyngkong phin ïoh ka local Maruti, kaba ar phin ïoh 20,000 bad kaba lai phin ïoh 10,000. Bad ka dor tiket ka long 200 tyngka, kawei lada phi thied ar tylli phin ïoh 300. Te yn die tiket lypa ha ka 2 tarik bnai ba 6 2023 ha ka por 3 baje janmiet. Te shisien ba la dap ki prize, ki rawon kim lah ban pynthut lem pynkulmar ïa kane ka competition khwai dohkha. Nalor ki dohkha rim yn theh thymmai ha ka 6 kwintal ha ka 26 tarik bnai ba 5 2023 por mynstep. Yn don ruh ki nongdie wieh die khñiang ha katei ka sngi. Yn shim jingthew ïa baroh ki jait dohkha, lait noh ka silver carp. Ym shah ban bsa jingbam kat bym pat dei ka por khwai. Te paralok baroh sngewbha sa leit sha kane ka competition khwai dohkha kaba dei ha Nongkasen, lynti surok bah highway na Nongstoiñ sha Nongkasen, na Nongstoiñ sha Mairang, na Nongstoiñ sha Shillong. Te sa leit khnang sha kane ka competition khwai dohkha kaba heh bha hapoh Nongkasen ha ka 3 tarik bnai ba 6 2023. Lada phim leit ïa kane te phin sa babe namar ba ki prize ki long ba biang bha katkum ka dor tiket kiba ki nongpynïaid ki la buh. Te tang kane, khublei shibun, ngin sa ïakynduh ha katei ka sngi, kumjuh ruh sa wan ban thied ïa kito ki, ïa ka lucky draw kaba ka dei ka Maruti local. Te tang kane, khublei shibun.